Kinong di madan hanong ba shlong. Kilapin pau ya ka jingbom sngohun jungki. Ha ka day bat ka jingbu dak na ka benta ki jaka de jingde. Ha keleng ki jaka jong ka sor shlong. Bakin tubru ha ka jaka bat nambha kaya de yathiet ka badai ha khandailat. Ki bor sarkar ha ka mit snining kong. Kila lek ban pruit dak ya ki jaka de jingde ha keleng ki jaka jong ka yo khandailat bat hajil rut. Ikong violent pertu ibadai iwei na kinong di madan. Ilaong bakin ang pediang dalili ru ya kini ki jaka di madan namar belale jar-jar ya kini ki kam ha kapor siteng senya. Dakaba dawa ya Deputy Commissioner bantuklar lem halor kini kebenta kini kinong di madan kilaong baladai ban pruit dak ya kini ki jaka di jingdi haringkat ka jinges lok lang bat kinong di madan. Marba, hoai ni piang yo kau lain. Tang ba pidai ban ro haman la ka area de bandan tu membar. Isi membar deh. Yang hindai nang tupan. Nampai terkat ba ko government ka ka wan ro dan mit dan badan manu. Ajing wan jungki dan mit de galong no. Badan jing ku jungki ka halandet ya ka ba. Na kalian kaseng ni mamtip iya ya kata.